Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Seng Khasi Students Union, kaba la shna pynbha ïa u mot sahnam jong u khlawait nongïaleh laitluid jong ka jaitbynriew Pnar, u Woh Kiang Nangbah, ha ka 9 tarik mynta u bnai Nohprah 2019, ka la shim ïa ka rai ban plie paidbah biang noh ïa une u mot sa shisien ha ka 30 tarik mynta u bnai Nohprah 2019. Ïa une u mot sahnam jong u Kiang Nangbah ba la pynïeng pyrshah ka Shillong Civil Hospital la tei da ka Khasi Students Union, bad ba la plie paidbah ha ka 30 tarik u bnai Nohprah jong u snem 2014 da u Chief Executive Member barim jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Adelbert Nongrum. Hadien ba ngi la lah ïa ka ban pynbha biang ïa u mot sahnam jong u Kiang Nangbah, ba ngi la tei teng mynshuwa ba long tang shipor ba ngim shym ïoh ïa ka por ba kylluid. Kane ka body mynta ngi la shna pynbha biang ïa une u mot bad ngi la rai ïa ka ban plie paidbah biang sa shisien ha ka 30 tarik jong mynta u bnai ïa une u mot sahnam jong u Kiang Nangbah. Te ïa ka jaka ba ngin sa pynlong ïa program, ngin sa pyntip ha ka lyngba ki jingthoh, lyngba ki kyrwoh ngin sa ai. Tang ba ngi la rai ban plie paidbah biang ha ka 30 tarik.